Kat nga shong na ne ka jap thi nga shong. Wan shong. Da wan shong pat kane katu. I shim ka tymok khlieh, i shim ka tlun, i shim ka silpa. Phong tlun ar tylli. Kawei la dei phong teng, phong bus kawei na lo. Ta kata. Te i la ïeng ta la duwai boi boi. Te nga sngap bait ma ba duwai ktien Blei te ngan kren ïu ma. Te shiphang la duwai katu kat ne la buh biang ta boi boi ta. Te sa shisien de i buh ta boi boi i ïeng ta. Da la ïeng pat kup te ka tymok khlieh. I mih beit la ku kamra shu kamra. Te nga tharai mih shabar mo, mih lait mo. Te da la plie te ka ïing pat plie suki dam dei da ba hiar ba mareh ba kumne kumtai ba leh kuluma. I leh beit kumba ju long kan long. Te nga sngap bait nga te ba mih sha lait te ma nang mih. Peit katu kane por pat kham wan ïing. Peit biang sa shiphang ruh kham nang ïohi shuh ruh. Peit biang sa shiphang ruh kham wan ïing hi ruh. Tang la lyngngoh tang la tieng hi la jong. Ka ïing kham khang hadien nong sa khang nong la tieng ong ni tip la leh shi tip. Haba peit ha ïing don shuh ma. Te sa shiphang pat da la ruh to syiar. Nga ksiew ni ki khun. Na na san stiang ha. Tang i don ha ïing i tiew ruh i tiew hi ym sum barabor shi pa tiew ïa nga ta sngi tiew hi. Kwah sum kwah sait te nga ta tiew kwah sum ta sa shiphang pat i wan khot na ïa nga. Nga don shane ïa nga khie khot ka mei phai ka khun ta la wan khot. Nga la wan khot pat te nga sa jai na pynbiang i la nong shada ka jai phang ruh. Ta sa shiphang pat la dep sum dep sait ta. Shong kai sait shula. Ta la dep sait shula. Te ka pynthiah noh na kumno ba phim shait ka miat mo ong ïa ngam thiah na shu shong. Tong ta shong. Te katu katne pat nga pynlait ja noh. Khat ja nga la bam. Bam la bam tang khyndiat, la bam tang khyndiat te ka ja. Te i la thiah, i thiah i khie, i thiah i khie. Te nga te pynthiah te ka por. Ma i te i la dep thiah teng, te ba i thiah shiphang khie shiphang. Te nga lei lynga ka, i long lynga te. Te nga pat nga sngewthuh te jinglong lynga nga ong beit balei kan thiah beit mo. Haba la miet kumne pynmih pynleh shaei. Ong ne nga thait thiah nang ïa thiah te balei tip. Te nga shim shim na Baibl duwai. Phah duwai ta Baibl kan ka don ta jrong. Ta shim ta Baibl duwai. Duwai katu nga kano baje kan. Nga pyntip ba shnong pulit nga tip ter ter kan la ïathuh kan. Ba i long kumta te kumno ngin shu sngap ngi lah hi shu sngap pat ngi briew. Ngi hap ïathuh ïa baroh hi. Te kawei de ka long kumne. Ka jingpyrkhat jong i, baroh shi katta, i pyrkhat beit ka jingpang jong nga, ba nga wan sumar wat lang, i la ong beit, la shait ong ka jong nga baroh shi katta, tip dei kata ka daw, ym dei ngam tip kata. I shait ong ïa i pha pang te i ong sumar, ki khun katne mano ban peit, nga ong ka nga sumar, ngam lei lei. Ong peit ma mynta kaba ma ka ryndang, long shu ïathuh ïa nga ha ïing kan. Ong pynda sumar bha ma, ki khun ba bun mano ban ai jia. Ong ta, nga ngam lei lei, nga sngewthuh nga ka bor miet la jong. Pyrkhat imat tension. Te sa ba la don pa ka khlieh ka bym biang ne kumno ngam lah ban tip mo. Te kata ka sa long lem lem tham. Sa shu jah mit la ïing mesti. Te ba shu bhai ban phai noh sha ïing ka. Ïa ki khun da khmih lynti beit, beit wan beit hi. Sha non sa leit khun katne te hap kynmaw ïa ka ïing ka siam, baroh shi katta don lang. Ki khun ruh pynbiang hi. Ïoh, u ba smat ba sting. U bym ju shong kli kti ba don hi ka kam ba leit trei. Te ngi kyrpad ïa ki marjan marpa kiba na kiwei ki shnong bad ki shnong kiba kham jngai ruh kumjuh ba la ki ïohi lem ïa une u briew kin sngewbha ban pyntip lem sha ngi ka bor shnong khnang ba ngi lah ban tip shaei u don bad kumno ba ngi lah ban wan shim ne wan shaw noh lada ki ïohi. Te nga kyrpad jur ïa ki shnong ki marjan bad ki para mardoh marthaiñ ba kin sngewbha ban ïa pyntip lem ba la don ei ei kaba ki ïohi. Namar kumba la batai ïa ki lok.